Kakta ban sa kan no ikun. Ti ta da ben pen I yak jing long khu jung ngi bread sendon ye kan kam ta gi bawan ki bathamai kin simti ngi mentang di shop sendon ye kan ka is kasi lokal taksi isi kama menta tang tang tin please. Mentakasni ka khat nyau tri guram phang 8,000 arko a ka Central Body East Khasi Hills District Local Taxi Welfare Association kelapan bena pat ba ya ka jing khliap lamano jong kani ka seng ki driver taksi habakran segala pathai khubor u advisor ka association uba des parsing rani ula pentip baya ka executive committee jong ka East Khasi Hills District Local Taxi Welfare Association bara sedang na du usnam 8,000 khatwe la khliap lamano mentakasni ukuburu bakidan ki langyong hapden ki para driver ki bakno bam pisai ki no penya jong kani ka association bat kani ka kta palat ya ka jingsno jong ki bat khamtam ki khon ki ti jong ki ru Ka benta ka bangi wan menta sni te kumus kenwa yo pi bakani ka is kasi lokal taksi la te sibon ki kam abede bagi jingbet jingbyang jong ki nombo kali po mekalia apo is kasi hil bat kumjur apo hoi ka state bat ngaju represent ro sa All India Trade Union Congress abade bagi jingye jong ki nombo kali te kumus kenma nadu ki kali jerngam hadu giwe jingye ki ban pedunai pator bakumta teter khajana bakumta teter awareness ne kita ngidai bangil altre sibon ki kam abade bagi jingbet jingbyang jong ki kali deni kita gum lakia nama lakia bagi jingkit ki garata mi la sarang ba ade la he ki khon ade skapali bangin psa jai khon gumong pendang bersta ki khon lade ke benta bangin ailan no ha ki we ki ba nami nang ne skmat bakin konbin da ka we ka est committee da ka we general meeting ha bakin jiat ya ka est committee ka bathamai ti laklang jungi ke babat menta ngila khliap lama ra ni ka sing yo sekretari un pensai kindiat ha bede ni ka pa babat la ba tamo we do kalong ba gisukia ngi gi babat kam nama penting ka government ne ka police department ha ka por bodon kam ki thu yengi ha ka por bodon kam ki thu yengi ka awareness adu jingjia kinja ikhtiar gitar atus nem kan no bagja ta ko laptop ka ba rem bande ye de jingerap sekretari balai penyo itu laptop la po yuan Jerman no kulle te por gino jingye de gine police department ka don kam ba yengi tengi ngerap be ni ba de kan no ban ye tri lang nam ta jing ha jing bit jing lokal taksi po district police department ki sideline ba yengi haba khot ki politician ki mari awud ni sukta ba haba khot politician na pa penbe kam gali ki mari awud ne haba ya tri lang bat ngi pa de kumno bat penbit penbiang ya kajing bit lang baro ki nonya gali po slong ki kentat ba wa kata sti na po disi ka po be singi baro ki kam ngila he mangi nadong sadong re haba de kam na penbet be ki jingbit jingbiang kumno bat penbiang ya parking wari ka memorandum dong ila submit kumno penbiang ke parking kumno ban peni jaka identify jaka baro ngila le ko kata ndrei babuan hi ki sideline be yangi tang apor kam ki thu yangi ta de ka we ka bangi ta plus nang ta gi don do ki ni ki membar na preng ki taksi dong ye ting ha ki don ki lang yong ting ki kenno ki berbi kum ni ngimtai ba arani bam pisa ba jerwa bam pisa ba kharjana bam pisa ba molong ba pisa ba frang bam pisa pi kum kita jing berbi na we armut tika ta jing berbi pelong yangi ka ta do tangi ba khoi ba subai la de na don gi berbi ka ta ba ngi bi julum ka ta harwe snem ngi save na pla ki kam ngi lum pisa chipia ro na ki unit ngi sei na pla na do ka balik meetings delhi na do ka bai awareness no ngi save na pla de da don gi jing no ka ta hadu ka ta ne ba ta yangi ta ro ya ki kun ti ki nong noi kun ti bai pa oi saja yangi pesada ta pisa bai taksi kakta ban sa kan no ikun ti ta da ben pen I yak jing long khu jung ngi bread sendon ye kan kam ta gi bawan ki bathamai kin simti ngi mentang di shop sendon ye kan ka is kasi lokal taksi isi kama menta tang tin please ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ngalabat ni kam nadu snam marjar praja khnai tartar khadu kat kini kisingi ki ba menta menen kasni ka bangilai shong ye ke executive committee ka ba ngilai sim ya ko ikarai da ka ba ngin ya dissolve no ya ka executive committee ke jongi na kani ke East Khasi Local Taxi Welfare Association but ngin aita ha ki riu shampang ki ba kwa ban bat nani kwa ban pin KM ya kani ke East Khasi Local Taxi Welfare Association but kumjuru na kaliang ka jongi kum ka konhon ka bangingi dan menta ngila ya siam lang kawe kasur kawe ke jengmot
da ka ba ngi khamya re iwe ngi la khot hiru da ka executive committee bat na thrai kan long ka ba pensongsi ru ya ki kan hon jong ki trial ne ki nong ya kali da ya ka ba ngi sim ya kani rai ka jing sim jong ngi kani rai kalong bet halor ba ngim so penat ba na hapo ka East Kazil district kin mi bon telik central body kerja ya kata ngi ko abi ba laknum no kandam mi tanggawi central body de deh lor kata benta karkun kejing tip jongi menta kasngi ne menen menjisngi kiladon gi kenhon lane man hak tilipor bangisdang manyiki kiladon gi kenhon ki platform ki taki om megalia unions te nakal yang jongi ru ngi yesim be kata raim de bangi pendam nyumat haki henry ngin IT ya kam haki lada ki sola mentre te bat hakju ko por pada kumu chairman jong ka megalia joint action committee of commercial vehicle hadu kat menta ka khalimat ke bangiwan man press statement hangne kalong ba kimpat sim la ban simrai na kadaw ba ki present secretary jeng district ba fair ba ki civil subdivision ba fair kim simla la ban yisong committee ti henrei ya kata pada ya kini ke post ke jonga kum chairman pada ru ngan i pat jeng start jong ka megalia joint action committee of commercial vehicle lada kidang ibet ru kasong haki lada kim ibet ru kasong haki henry nak menta ya ke post general secretary hapo ke district East Kazils ngila pelat naru menta sini bat ngi kentu ya borok ki tenat officer kar kemelakaran nei bak despar ba ngi kentu ya borok ba lak dan kinu kimbet shu ba kin penpoi kisti sangi kidi ben penpoi no sha ki babat thamai pat ya kene kam jingmi jingni ki association ni lei kalong no mo manta hapo ki East Kazil district kalong ba kidan bila kijong registration kidan lagi jong ki kunhun prekam da ka ba ki babun ki ba ngila sui persang ban ya tuat jemut berarti teng kemun syong no kai ka ba pensungsi thangi ki try kali kalong kumne ba teng kini ki ba form tangi taxi driver association ki control ya ki owners ndri kata ka dei ka ba ngi ya persang ban ya penbet kin kita ki broker tu kampoi sa kata ka thong tengi ngi IT no la ki try kali ki so good so biang ban control da ki driver ya ki try kasong haki ringi tengi la dissolve ya ne